Presiden ban salong jong ka US, Donald Trump ulapan bena ba unsa Thung ya unong mikmat, Marco Rubio kum Secretary of State jong ka US, nakabenta ka samoy trekam ba Thymmai, jong ka sorkar jong Henday laong bakane kam patlong karay bakhadu, bat kilong tang kijing temu jong Trump, ba unkelyang no yalam no nakabenta ka US, hakane kasin ban yalam biang dama uhi, ya ka sorkar ba Thymmai ha US. Wat la kata laong ba Rubio, ula ay teng persya ya Trump, haka election hakisnyam arajar khat henriu, hari hakane kapor part Trump utmu bantung, ya ute unong yalam, banlong udukot jong ka sorkar jong Rubio ude ubala pendep ya ka graduated, haka political science na ka University of Florida, ha usnam khat khandai spa khandai paulai. Ula syajit kum unong mikmat sya ka yung darbar tauan ka US, ha usnam arjar shpau, na kasing kabang umi ha ute usnam, ka Tea Party. Presiden ban salong jong ka US, Donald Trump ulapan bena ba unsa Thung ya unong mikmat, Marco Rubio kum Secretary of State jong ka US, nakabenta ka samoy trekam ba Thymmai, jong ka sorkar jong Henday laong bakane kam patlong karay bakhadu, bat kilong tang kijing temu jong Trump,